Kanigri ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Ka jingi tha vote biang haki khat artli ki polling station jong ka ena Manipur parliamentary constituency kala long ko bayat bet nyen ka singi. Shongshit ka jingi lap election na kabanta ka kala ka basaw jong ka Lok Sabha election ka banlong hakala si ublay ka banwan. Laban penyat ya kejigi shong darbar banwan jong ka yin darbar thau angi Meghalaya haka rinsan National E-Vidhan application neva. Mentakasi on rakhi ya National Deworming Day but ha East Khasi district jong Meghalaya on sedang ha Sacred Heart Higher Secondary School Shillong. Iku bor ki babnya. Ka jing thap vote biang haki khat artli ki polling station jong ka ena Manipur parliamentary constituency kala long ka bayat bet nen ka singi hap deng ka su ka san. Ka jing thap vote biang haka kala ka baar jong ka Lok Sabha election haka ni ka constituency kala dep long haka si pale belala hanrei la hapan penong biang ya ka jing thap vote sa sisien hadien bakala don ka jing ujor halo ka jing le athok haki ni ki khat artli ki jaka thap vote. Joint Chiefs Electoral Officer Jongjala o Ramananda Nongmei Kapam Ulaong ba kat hadu kapor sibaji niminski kajingan poi jongki nong thabot kalong sanpon real point line nakasispa habakhen habarok atli ki jakat vote ki polling station ki belhaban penong biang ye kaji thabot nin kasngi ki long santli ha hengang assembly constituency kawei ha thongju southly ha Kerau, but artli ha Andrew Assembly constituency. But baro ki ha ka Imphal East District jong Manipur. Kat hadu ko bakut jong port thap vote ka jing poi jong nong thap vote baro kalong prapunyo point khat ar na ka sispa. Ka jingi lap election na kabanta ka kala ka basaw jong Lok Sabha election kala shongshit bha ha ka ba nyupui tali ki constituency ki badan hakleng jong ki kendai tali ki jala kari kinjit economic mat shagayen dorbar Lok Sabha ha ka la si ublay ki banwan ki he adu nong yelam jong ki sengsan perthai ba pher ki let ai jing kren ha ki limpong yelap election na kabanta ban kring ye ki nong thap vote bakin ai jing kersan ya ki kertong ba ka seng jong ki ka penyeng. Hakui pa kaliang ka jing mi bnia ikiduler thap kerteng jongki kertong na ka banta ka kala ka ban riu kala long nin ka singi bat ka singi ba khadu na ka banta ban weng kerteng ka long la si tho ding manta ka tayo ha ka kala ka ban riu san pukundai tali ki constituency ha keleng ki new tali ki jila kin thap vote ha ka khat artare ubna jemmang ubanwan. Ka yin dorbar thau an ke Meghalaya kala ban penung ye ka jingi shong dorbar banwan hapo kalimpong National E-Vidhan application neva leitu joint director jongkatnat parliamentary affairs jong sarkar India u Dr. Satya Prakash Shillong. Ka neva kalong kasin jam jongkatnat parliamentary affairs ka ba ka jingtu jongka kalong ban penyat nyo ya barok ki yin dorbar jong ki jila kari klem ki kot kisla hanrei limba ki kor ki bor ne digital ka jingtu jongka ni kalong ru ban ajing tip halo ki jing penyat dorbar hapo ka yin dorbar shakiri pat ba da ka ba ki sunyan yo budam. Katna parliamentary affairs kala penong ya ka national orientation workshop ka baarsingi halor ka national e-vidhan application neva ha kanong ba Shillong na ka banta ki dukhat bat kinong trei jong ka yin robar thau an ka Meghalaya ha ka ba ha ka ni workshop la complete jumut kerpang halor ka jing penslor ki MLA bakin ya chaprang shakaransan e-vidhan bat banwan ra e ka jing pen pausai kedar ka ba klemburi halor ka jing trikam ki jong ki Kaneva ka trekam habaro ki sapotli ki yendor bar thau an ki bakantu bru ya ka Lok Sabha bat Rajya Sabha banwanra ya ki ha ka wei karansan bat kani kan pensisha ya ki nongrem jong ka kantien ka wei karansan trekam
Ka dorbar Shillong jong Shillong Umling Ribhoi district la penpawi ke jing songu ke bakrau ya ke sarkar jela bat ke priang subha ya ke jingte ya ke kerdop entry but exit point ha ke Shillong hadien ba ke sarkar jela kala dep ya ke rai ke bakhat du ban penyang ya ke kerdop jurip ya ke jingrung jingmi jong ki bar jela ba ki minder ha ke jaka ke balong ke nong kenti jong ke transport uskretri ke Shillong Umling uba overson lindo uloong ba ke ni ke kerdop ya ka bantay ya kani ka Shillong kan ajung mentoy sikat de ya ka Shillong bat ikinong Shillong ko Umling laban pen kan mau ba ka entry but exit point ka long ka wi gi jing dawa ba kongsan jong ki seng bhalang ka Meghalaya kanang ban la te la kam ya ka jing wan rung bi an ki bana bar bat ya kani ka project la sedang pentre hadin ka jingle jungo ka barang sen jong menteri rang ba ka jela u Conrad ki sangma rengkat ba ki he officer jong ko sarkar kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ya ka National Deworming Day ka balong ka sngi balabu kerpang na ka bentaban ai da wai wi ha ka ribra ko we on rakhi menta ka sngi ha baro ki school bat Anganwadi Center jong ka East Khasi district ka Meghalaya da ka jing tmu ban pen klan chu chu iki sinjam ban rat ding khong ya ka jing boy wi ha ki brio Kathong jong ka jing penlong ya ka National Deworming Day kalong ban ada wai wi ya baro ke klung kena ki banadu sisnam karta hadu khat khandai snam karta lungba ki ransan ki bakan thop iki school bat ki Anganwadi Center khanang ban la kan ti we ka koi ka khia bat ka bor te men ha ka jing im ya ka ni ka Deworming Day ka ban rakhi da ka jela on penbut pat da ka mop up day ni MOD ha ka lai photri ngta banai ka office u additional district medical and health officer jong ka East Khasi district kan sedang ni ka jing rakhi ka National Deworming Day ha Sacred Heart Girls High Secondary School Shillong menta ka sngi ka porship ho bejimen step ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NEGRIMS ha ka siba ar kalaong babaro kinongpang ki bahap sa bansya sumar ha ka hospital ki dibanthit iki dawai na ka Amrit Pharmacy ka badan ha ka hospital kanang makini jumuntoy naga daw ba ka dor jung ki dawai ha ka pharmacy ki dei ki bela penduna ya ka dor yo u Public Relations Officer jong NEGRIMS u Dr. KK Pandita ha ka jing pelai khubor loong ba kum ka jubab ye ka jing betha jong ka tanat ka koi ka khia jong sarkar pedeng ka NEGRIMS kalabu ye ka Amrit Pharmacy ha ka mala ka bahapo ka badan hajan jong ka orthopedic OPD bat kinong thia pang kila banthi di kidawai bat kiwi ki tiar pendon kam ha ka jing ajing sumar ha ka dor ka bakham duna kanang banyarap ikipat ba ha ka pangkasitam ka sarkar pedeng kala sim ya bun ki sinjam ki bagan thobru ya ka jing play ya ka Amrit Pharmacy bat ki jana ashadi stores ha ki babun tli ki hospital bat ki jaka aju sumar jong ka sarkar pedeng u Deputy Commissioner jong West Garo Hills District jong Meghalaya Ram Singh ula karpat u Principal Secretary jong jela ban penyo ya ka center ele examin hatura naga banta ki samla wat kam ha ka thop kam jong sarkar pedeng khanang bakin la ban yo ele ki examin halashnong ka ban kampen sup yaki shushu ula ongru ba nakadaw ba ki center ele examin ba itu ki dan tanga Shillong bat gohati ki pat ba nagar Hills ki mat jing shibon ha kalet kawan ba ha ban yo jakasa naga bentaban wan ele ki examin rungkam udisi ula ongru ba katura ka biang habaro ki jing dan kam naga bentaban penlong ye ki examin thungkam jong ko sarkar pedeng ka jingbu center examin hatura om tang bakan ajung to yeki nong ele examin handai kan pensluru yeki bakin yakun yeki examin thongkam haba ka jakai ele examin ka don hajan ka jingpin bana ya ka jingyo pediang ya ka Nobel Prize na ka benta usnam 8,000 khat khandai kan long hau bana risau ka jing ya ka khusnam Nobel Prize ka julong man ka snam ha ka liang ka physiology medicine Physics, Chemistry, Literature, but Peace. Kidan baro lai spa iwengut. Kibalai ai kerteng bat kibala ap khmi ben yo eka khusnam Nobel Prize. Ha kite kithob bat na kini ar spa arpulai kide ki regiment bat new popra kide ki seng ni ki kenhun. Ya ki kerteng jong kinung yo apriang ya ka Nobel Prize 8,000 khat khandai on pen bana ha ka khat waitri upnai risau. Kato gani ka khubor lakot ka brawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ini so pat ba ka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan na ka